U Ashar Longsiej ba sad bad ba lam jew. Te ngin ïa peit kumno ban shet. Hai paralok baroh, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Te ha kane ka video ngin ïa peit kumno ban shet ïa une u Ashar Longsiej. Ngan sdang shuwa da kaba sait ïa utu u lung ba la dep phon nangta bad ba la dep pdem. Mynta ngin sait bha da ka um kaba khuid, nangta hadien kata ngin sa ot pynrit. Hadien ba la dep sait ïa ki, mynta pat ngin sdang ban ot pynrit ïa ki. Ngin ot lang ruh bad ki sohmyngken kiba ngi dei ban khleh lang. Hangne nga ai da kitu ki sohmyngken ashar hi kiba shait pyndonkam haba shet ashar, nangta nga khleh lang bad ki sohmyngken jyrngam katto katne. Te mynta ngin sdang ban ot noh ïa ki. Nga ai lang u rynsun, u sying bad ki sohmyngken. Ka rukom ot ïa u sohmyngken ym dei ban ot rit than, ym dei ban ot heh than. Ka size jong ki ka dei ban long tang katto. Bad ïa u rynsun ruh shu ñion pynlwet nangta sa ot malu mala. Nangta ngin sa ïa khleh lang ïa ki hangto, sohmyngken, u sying, u rynsun, nangta bad katu ka lung kaba ngi la dep ot pynrit. Nangta ngin sa ai lang bad kiwei kiwei pat ki jingkhleh. Hangto nga ai u synrai shisha moit. Nangta ka mluh. Ka mluh nga nang ai tang shisha moit hi, te ynda la shet ngin hap ai biang hi katkum ka jingdonkam. Nangta u masala ashar. Ïa ki jingkhleh kiba la don hapoh katu ka paket jong utu u ashar nga la thoh hapoh ka description box. Nangta nga ai lang pat bad u dhania powder, u chilli powder, nangta bad ka vinegar. Ïa ka vinegar nga ai khnang ban pynneh slem ïa kitu ki ashar lada buh kham slem. Nangta pat bad ka umphniang bam. Nangta sa khleh lang ïa ki hangto baroh kitu ki jingkhleh, nangta sa tap bad buh ïa ki baroh shi miet. Kum lashai mynstep pat ngin sdang ban shet noh ïa ki. Ïa ka umphniang ngin hap ban ai kham bun. Nangta ngin theh lang ïa ki hangto ynda la khluit bha ka umphniang. Nangta ngin ai biang ka mluh sa khyndiat katkum ka jinglah hi ban bam, namar ha ka por ba marinate nga nang ai tang khyndiat hi. Katba dang shet nga nang ot mynta ïa kine ki soh kyntoi, kitu ki soh kyntoi kiba dang lung bad ba dang jyrngam, nga ai tang kitu hi khyndiat, nangta sa thep lang hangto. Nangta ngin shet kumba 20 ne 25 minit ei ei. Hadien 20 ne 25 minit ei ei, mynta kitu ki la thnam bha ba la ithuh ba ki la sdang ih. Te mynta ngin pynlip noh ïa ka dieng, nangta ngin ih ba kin kham dai thah katto katne por, nangta ngin sa thep hapoh ka bilor. Te paralok, ïa kaba mynta ka video ka la kut tang hangto hi, bad khublei shibun ïa ka por ka jong phi ba phi la don lang bad nga ban peit ïa kane ka video. Te sngewbha ban ym klet ban subscribe khnang ba ngin ïakynduh biang ha kiwei pat ki por. Khublei shibun.